Kamen Legends Group MLG kabare kawai na kikenhun bahe bat kabala kampau haka lempung yelek kai futsal hanong stan haka khat atre guno pra araja arpusau kala pynkut no eka lempung MLG League 3rd Futsal Christmas Cup 2024 hamadan futsal nongrem apa new nong stan haka ba ka kenhun yelek kai jong rang satar FT kala yo ban korea ka nam job da ka penlem ya ka pendamre FT da sau gol la ar haka skipen kot ya ka diga lempung lawan ban saki da uba ALC mu acting sordar ka upper new nong stan haringkat ka jinga don lang uba NMs imli urang ba dong ka block 6 kidkhot ka MLG na lor kiri pat ba hakatay kasngi nagalyang kwangsan ringkat kiwaypat kila yo ban samru ika khusnam saka kunhon nong job bat kumjo saka kunhon ka bawan baar kabal compensate pensingan ya katay kasngi kadai ka jingyat pre-Christmas carol ya kabalay simenta shirham da kidkhot ka MLG bat kiway kabala sedang namadan futsal nongrem ter sa nong den yo nong ston bat pynkut pat ha circuit house nong ston Ngin thap tí Merry Christmas Cup. Kumlay sibon. Habatien, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya